Keblay pikin nang pet baro bat kum juru yaki subscriber. Te menta kindiat nginya pai syaka kubor kabalami na po kari England. Bat ka kubor kalang ba kari England menta kala pen sedang biang ya kane ka jing lockdown ha kelang saudong jong kari jongka. Kane ka jing lockdown kawan hadin ba wave yang cimpang coronavirus ubat temai ulami biang hakate kari England. Bala ang ba une uba temai u cimpang covid kat kendai ude uba shukala lane ushumutate na uto ubarem ubalami na po ka China. Bala ang ki scientist kleto ba une uknyang covid kat kendai ubalami na po kari England ulang kumba 9% effective lane 9% ula ban sapriang stat. Bala ang ba utu knyang cimpang covid kat kendai ubarem ubami na po China ulang tang kumba 3% effective lane 3% ka jing sapriang jong u henry une ba thmai ukham sapriang shu lane ukham sapriang stat banyu tu ubarem. Bala ang ba udawai udan ubala ban penjam une cimpang covid kat kendai thmai henry ka jing sapriang jong une pat amla ban khanglat tang tu dawai ubarem. U Prime Minister jangkari UK u Boris Johnson ulapen menaya kaneka jing lockdown hapo kari UK. Baru ang bonum syai ki pai ba nang sang nang bakin lek men Christmas hakaneka Christmas ka bansawan. Ka daw ka long ba ka jing mi thamai chau neu khnyang chimpang covid khat khandai kala ban bu chingma ya kate kari UK bat kum jurui ki nang sang snang. Bat chushur ki scientist ki la ya thuru ba uneu khnyang chimpang covid khat khandai ubalami thamai bat ubalang khamma ban ubaremro ulas dang na do ubnai September jong news nam arajar arpau bat ulas dang ro na po kari England bat na sha po South England ki official jong kari UK ki la khang ro ya ka lek kawan ha ka bay day bat ka jingmi ba ka jungan rong na ka te kari bat ka bami ro na ka te kari ka ne ka jingle jong te ki official ka long kum siben taban khanglat ya ka ne ka jing sapriang cho ne knyang chingpang uba themai uba khamma banyu tu ubarem ubalami na po kari China. Bat kane ka dai kindiat ka video ka balapen I ya kan nong ba London ka badan hapo UK ha ka baya dai bat kane ka jingkhang ASEAN lane ka jing lockdown ASEAN ka balapen long ha ka te kari UK. Te tangan ne khubom taka janmin sa isyam yang padha ka way ka video ka bansawan.